Nyai ngok yu belai namar bangidang la ya kaban. Yo ya kene kala. Ban wan, ban sengap, ban syak skor ke ketien ke jong belai. Ban don halaki jong ki yeng ki sem. Ngidang yo ya kene kala. Lengba kini kilat, ki kor ki bor. Ki bangi wan ra pedeng jong pi ha kene kesni. Ublai ungker ku ye pi lang barok. Lengba ke jeng sengap bat syak skor ke jong pi ke ketien ke jong belai. Ngaduai bau belai unwan jengok yang ngi lengba kene ke jeng syakri. Kamper ha kano-kano ke jaka ke bapidon lok bae. Pin yo ban mat. Ya ke jeng kerku ke jong belai. Ha ke jeng em ke jong pi. Syua bengin yo sengau ke ketien ke jong belai. Ngin ya pai kendiat. Ha ke jeng duai. Kemat jong belai. Ngin ya duai. Ya ingu ya me ablay ko pa chungi baha beneng. Namar gane ka por ka bakor dor ha gane ka step ba gane ka kenta ka ba mela penyo angi. Bangila ya ka ban yeng na gane ka yeng ka bakentang ka jong me. Ban pen sngau ya ka kubor jong ka jing it ba. Ka kubor jong ka jing kermen. Ka ba mame ablay melong ka jing kermen na ka benta jongi. Duai bamen isne ya kaban dia rap yangi. Ni terang ban yo sngau sa sisen pat. Ya ka sur ka jong me ka ba medon ban keren na pedeng jongi. Ha pedeng gane ka perthei ka ba ha pedeng gane ka perthei. Ka ba dap de kijing kenrom kenram ba de kijing kelumar ha kini kisni. Ablay bon na pedeng jongi. Ni don na pedeng ka jing kelumar jing mot. Badia rap yang iha kena ke step. Banginda syam nginda yo ya ke jubab na ke ketien ke jome. Namar bangitep badai tangga ketien ke jome. Kabalak ban a yang iha ke jubab ke badai na ke bentak ke jing em ke jome. Ngiwat ya ke jubab na ke ketien jome. Ngiwat ya ke kemat ke jome ablay. Namar bangidon kam ya me. Ha kena ke sni. Pada ka jingem ka badang sa jongi. Yame batang yamehi. Idon kam ablay. Keren yang i dalau jong mensembako jome. Namar ka kerteng jama uji sukres ngiduai. Amen. Ka kubor na ka ketien ka jong belay haga ka step haga ka por ka pamenta. Kalong na ka kitab ka jong Amos. Kalenong ka basaw na ka dekhot kabakhan a. Ngan pen pule kini ki kente naga naga dekhot kiong kumne. Namar kata kumne ngan le yame ko Israel. Bat namar mangan le yakane hame. To kre ban yakendo badu blay jong me ko Israel. Kata kalau nggak dekhot naga ketien ke jong belay. Kabangadon ya kaban wanra hapdeng jong ilang haga naga step. Kabalong ka kubor ka jong belay. Naga benta jongi. Kiba em hagini ki jok kiba hagini ka perthei sngi ka bamenta. Ngan pen pule sa sisen. Namar kata. Kumne ngan le yame ko Israel. Bad namar bangan le yakane hame. Tokre ban yakendo badu belay jong me. Ko Israel. Kene ke kitab ka jong Amos. Lane une u Amos udei uwei naki nong yato lupa. Ba ublei ulakot kerpang yau. Ban long unong yato lupa. Wat lada u Amos ulang tang u kena nong kendong. Ubasu ap yaki lang berat. Bat ubasumar yaki ding sok dembor. Ubana kata ka senong nong gendong tekowa. Henry ublay ulakot yau Amos. Ban long usyakri jauh. Ublay ulakan rong hau Amos. Ya kena ka jingkit ka bakrau. Ban penbena bat ban perta ya ka kubor ka jong belay. Naga benta kikun ki jong o. Naga benta ka hima ka basyatay jong kari juda. Wamos ulapen kok ngo ialah deha ka jingkot ka jong belay. Ban ra ya ka kubor ka jong belay. Ban keren ya ka ketien ka jong belay.
Bat kum ta Amos ulas dang ya kena kam jong ka jing yalap ya ka kubor ka jing penemai ka jong belai. Bat habangi pule ya kena ke kitab ka jong Amos. Nisham bagana ke kitab kadai ke kitab ka bak terpang ka ba ublay lengba kana ke kitab ka jong Amos ukren persyabat penrem ya ki pop jong ki briu jong bagi le persya ya ublay ka to kapor bat hagana ke kitab ka jong Amos ka benta pedeng lane ka pang pedeng jong kana ke kitab ka jong Amos kalam bau belai jongi ulong ubalek hok ya barok kata galong gebenta pedeng jong gane ke kitab ke jong Amos bat habangi pule ya gane ke kitab namar kata ngisem bakik tin ki bau Amos ula keren hagane ke kitab kilong din jong kajing bishar ka jong belai kajing bishar hok ka jong belai persya ya kita gibalantet yo bat uneu Amos ula imru hakapor ka ba haka history jong kon Israel ulai makapor ka jing sensar ka jong usaya bat kum juro hagapor gajing sencar gajong sim Jeroboam ukon jong Jos bagani kapor gabagi kon Israel kila manbha kerhai kila ruspa kila nang kila stat kila kambit kambiang bat kum ta ter bat ngin sanang ya pet haduk kat no bagilas dang ya gaban jengai no belai Amos sagalenong gabanengkong gadkhot gabaar uong ye gini ki kentin utrai un kerhu na Sion bat un penmi ialah kaktin na Jerusalem ki jaga bamplang kinong aplang brot kin yap stai bat kakli u Karmel kan yap terkong Nagad khot kabalai pule kumne uang utrai namar lai teli ki jeng rengkang ka Damaskos agad khot kaban reungi pule kumne uang utrai namar lai teli ki jeng rengkang ka Gaza agad khot kabakhandai ngi pule namar lai teli ki jeng rengkang ka Tyrus Hagad khot kabakat wengi pule namar lai teli ki jing rengkang ga Edom Hagad khot kabakat lai ngi pule namar lai teli ki jing rengkang ki kon Amon Hagal lenong gabar de khot banengkong ngi pule namar lai teli ki jing rengkang Moab Hagad khot kabasau ngi pule namar lai teli ki jing rengkang ki Judah Agad khot kaban riu ngi pule namar lai teli ki jing rengkang ki Israel ublei leng bau neu prophet Amos ulas sei madan ya kita ki jing rengkang bat ya ki pop jong ki priu ki jo ka to kapor bandon ka ka bakila ban buri nakmat jong belai Mdon kano kabakila ban le ban tap no ya kata naga jeng yo I kabat tengkren ki khmat ki jo belai ubaem bat hagalenong gabalai jong gane ke kitab ke jo Amos une u prophet Amos u yathu syapang yalade yalaka jong ga kamram gum unong yathu lupa hagad khot kabaprangi pule kini ki kentin using ula kerho uei ubanam syapting utrai ublei ula keren uei uban om yatu lupa kakam jonga kung unong yatu lupa ong u Amos kalong bangan yatu lupa namar ba utrai uba ublei ula keren Bat larangi pule nagalenong kabasa jong gane ke kitab hane ngin syam ya ka jing e don not jong gi kon ki jong belai
Ya ka jing e donot jungi kon Israel haga to gapo. Haga bagi kon Israel kem syampang ya ka jing senang sempat ka jong belai. Ni pule nakad lendong ka basau gad khot ka basau. U prophet Amos sang ne uong ale Betel bat dole palak Syagilgal Batu nang penbun ya gajing palak. Batu alam ya lagi jingknya man kastep. Bat ya lagi basipau hala laisni. Kini ki kentin kilong ki kentin jong kajing penrem jur. Kajong ublay ya ki kun Israel. Hakata jing mane belai jongki ha Betel bat ha Gilgal. Namar baha kato kapo. Kine ki kon Israel. Ki let mane belai ha Betel bat ha Gilgal. Kat bakum ka jing kwa brai ka jongki. Kat bakum ka jing kwa ka baken jado. Kat bakum ka jing kwa ka baken jabriu ka jongki. Namar kata-kata ublay lengbau prophet Amos upen rem jur ya kajing le bat ya kajing long jong gikon Israel hagabadei haganeka jaka bagi persyang ya gaban mane ya ublay henrei kata kajing mane blay jongki kalong gabathala ki mane yo blay hagarukom gabathala ki wan ra ya ki jing ai ki jongki ki jing ai no bat ki wan ra ro ya ga wei na ga basipau hakat bakum ga jing kwa ga jongki bat kat bakum ga man ga jongki dei hanne bagak tin ga jong blay ka bagi ni ki breu ki wan hanga tang dagar miang sentor henrei ga do no jongki ka jingai no nanga Yen yet yala de lok ba e hagi ne kismi ke bangi ementa yo bakum no manga bat mapi ngidon haga bakum kane ka jinglang yo bakum no manga bat mapiro ngi syakri yo blai tang na ka jinglong ka bakan jado yo lese kum no ngi wat yo blai tang na ka jinglong ka bakan jado u blai u bajet ye gidokno Uyoi yang abad ya fi kumbangilang Wong nga utrai ngajit ya gidonot bat ngatenjo ya gikelai Ublay ya gajingem jong abad jong fi kumbagalong lok bai Balarangi pule nagalanong basau kadekat kaben riu ter Laya tu yang iba ublay ulak keren ya lagi jong gibriu ke jo haga to kapor leng bagi jing ja bat gi jing ya kendo gi ba per haga jing em ga jong ki ublay ula penja ya gi jing ja gi ba per ban keren ya gi kon Israel haga lenong ga ban riu ngi pule ya gi ni ki kenten te ngala ai hapi ga jing terkong beniat haganong ba jongpi ban pem syamla pai syanga ong utrai hagat khot ka ban yau ngi pule bat ngalakang ru yau slap napi habadang don lai benai hadu ga ayam ot bat ngalapen hap slap hagawai kanong ba gat bat ngalapen long ban om hap slap hagawai pat kanong ba Kawai ka benta kalayok slap te kata ka benta ka bom syam layok slap kalayap terkong kum taar nelai teli kinong ba kilaya yor syagawai kinong ba bandi de kem jak sliang ban pem syam lapai syanga ong utara hagat khot ka bakendai belai ong ngalasyo ya pi de kajing yang trambat daga babam kenyang ya kajing kan rei ki kper jongpi bat gi brisa wan jongpi bat gi ding dembur jongpi bat gi ding olep jongpi o boy ulabam do ban pem syam lapai syanga ong utrai
Haga dikot ga basipau ngi pule ngalapa abdeng jompi daga jingyap klam gom garukom ga Egypt. Yagi samla shenrang jompi lapen yap daga watlam. Bat ngalara no yagi kulai jompi bat yagi jingyu kong ga jaga saudara jompi ngalapen kiu haduk gitleu kumot jompi. Ban pem syam lapai syanga ongutrai. Gadkhot kabakat we ngalapen kelon ya gimana pi kumba ubleu lapen kelon ya ka Sodom bat Gomora bat pi pilalong kum giding telau bala wenno naga jing ing penban pim syam lapai syanga ongutra kine gijing ja kiba ubleu lapen ja ka we hadin ka we Mdei ba usu penjakai, mdei ba ublei uailat ya kita kijingja tangban pensitom ya gibril. Henrei kajing temu kabakar pang kajong blei. Leng bagi ni kijingja kibaja kalong bagi bril kijong u ken pai lagak mat kajong kisau. Kin dem ya gaban wan no ya gakmat ka jong blai. Kin yet ya laga jong ka jing em kin kela ka bamot bat kin ya sok no badu blai. Henrei ka bas ngausi kalong wat ladalaja ka wei hadin ka wei. Ka jing hadin ka jing kanem sniu hadin kanem sniu. Ka jing yap klam hadin ka jing yap klam. Bat kum ta ter hadin ba ublay ula panjaya kita gijingja panban gikon Israel kem syam lapai sya ublay lok baik hadu gini kisngi kiba menta ublay udang yai panjaya gijingja kiba per haga jingem ka jonga bat ka jongfi nadu gipor kiba lelek no ublay ulak keren ya ka jingem jong abat jongfi leng bagi jingjang ya ba per bangi ya kenduk marwei shimat halaka jingem ka jongi ublay keren ya kilong yeng long sem jongi leng bagi jing ya kenduk jongi halaki jong kilong yeng long sem kenang bangin kendit benriu bat bangin pai show ublay penjaya ka wei hadin ka wei ka jingja haga negari ka ba jongi bat haga pertei sakalak bau belai ukren ya kibreu ka pertei bagian pai kmacho ken kela ka bamot ken nget bat ken pedian no yo henrei ka bas ngausi kalong bangi jaya le persya yo belai ka bas ngausi kalong bangi jengai no belai kabas ngausi kalong bangim syamlat re ya kaban pai syo belai ublay la penjaya gana ka pandemic bagan wan banja hagana ka pertei hagini kisni ki jongi menta don ki bakeli yanga nadu bas dang jong gana ka pandemic don kato katne ki bakeli yanga bat kiong ko ba walang kanega jingja gaba jamanta hatu kadega jingja gaba lapenja da ublay nega dega jingja gaba wan na gibril nanang no badban jubab ya kata ka jingkeling ala ong yaki kan mau ya kanega we wat nam kelet ba ublay jongi ulang ublay ubadon bortam malor baro ubat ya kiai baro ahlagi jong geleng hakti batu tep bagai keiro kanam jah gane ka perthai klem ka jing tep ka jong belai bat ka baar pat kan mau ya gane ka wei ba ublai jongi ulang bahak ubakhoy onam la ban le ya gano ka basne unam la ya gaban le ya gano kabapen kordet bat kabapen sitom ya kibreo henrei haki kap ublay u ailat ya gabas nil batan wan naga jingem ka jongi u ailat ya ki jinge bakin wan naga jingem ka jongi
Kumbaga lalong hagapor gadaujo. Bau soitan ulalet ban yeng hakmak jong belai. Badu soitan ulapan na ubelai. Ban kta ia gamet gadaujo. Badu soitan na margata ulalet na nakmak jong belai. Badu la sempat yau job nagatok jauh gaba barok syaran yang. Mdei satia ubale ia kata Henry kadai kajing aibor kajong belai. Namar basyalan det jong kata kajing ailat jong belai. Don kaplan kabamangi kibreo ngemla bantet. Lok baik namar kata habau belai wailat ya gane ka pandemik bagan wanja gane ka perteiro totep ya gane ka wai bau belai udon laga jong ka plan ka jo ni pule na ke kitab Jeremia lenong bar bu khandai gad khot ka bakatla ka bible kong namar ngadon ki jingmot ki babha na ka benta jong fi Om ki jingmot ki basni. Henry ngadon ki jingmot ki babha. Ublay udon ka plan naga benda ka jingem ka jonga bad ka jongfi. Bad kine ki ei baro ki baja klam artate. Kat bakum ka jing tho naga ka Bible. Kine ki ei baro ki baja gane ka perthei ka bangiem menta. Ki dei ka sur ka jo ublay. Kabau keren yang ngaba dia fi. Bangi don kam ya gaban pen kre ya laga jong ka jing em. Bad halor kan dia benta. Ublay uong ye gikon Israel. Namar kata kum nengan le ya meko Israel. Bad namar bangan le ya gane hame. Tu kre ban ia kendo badu belai jombe. Habang tu kre ban ia kendo badu belai jombe. Kamot. Ban ia shem. Ban mat. Ban ia kendo. Ia kajing bisyar kaba itrim kajong belai. Namar kata-kata. Don kam ban long. Kibala kre ia lade. Bila ban keli yang halor gede-gede god banong kamut ayu ban pen kre ya lade. Ban juba ya kata kajing keli. Haga jingmut kabakan jaman sim. Habang do ban kre lanet do kre. Haga jingmut kabakan jaman sim kabaneng kong kalong. Bangi dei ban pentik na ya lade bangi laya sok badu belai. Larangi pule nagasiti siginong room kalenong kabasan kadkhot kabasipau bat katway ka Bible kalakren syai namar lada menbangi lalong ginong syun lapen yasuk no yangi bat ublay nagajing yap ukon jo te khamtam sibon habalapan yasuk yangi on penem yangi dekat jing em jo bat om tangkum ta Henry ngis ngau kemen ro hau belai hi dau trai jong yu Jesu Christ dau ba menta niop diang ya kan me ka jing pen yasuk ban pen kre no yalade kalong bangi dei ban pen tikna bangi la yasuk baru belai ban yasuk baru belai mdei daga bangi rung syagabalan hod kata kalong kabadan kam mdei daga ba ai syagakam ka jong belai wala daga taru kalong kabadan kam Henry ban yasuk baru belai kalong bau Jisu unlong utrai jongi bangin pendem rit yalade banwan ha kejat kadeng kena ka jong Jisu namar kumbang ila pule menta bala penlong gajing pen yasok leng ba gajing yap ka jau trai jongi uji sukres halor gading na kabar pat
ban pen krek lane ban krek ban ya syam baru belai kabar galong ban long ki balak loy namar baka jing em kalong ka bom tikna jing em ka jonga bat ka jong pilok bae kalong tangkum ka balek jing lek don na breng jongi ngilek tang nang ne joai ngilapoi jaka don na breng jongi ngilek nang ne sha shalom bat ngilapoi jaka don na breng jongi ngilek nang ne syagahati ngilapoi jaka bat kum tater lane don na breng jongi ki balek tang nang ne ha umulo ngilapoi jaka kabamot hakikat tu kat ne ka jingem kalong ka jerong hakikat tu kat ne kalong ka kham jerong bat hakikat tu kat ne ka jingem kalong ka balengkot de namar kata-kata ni don kamban pen kre ialah ka jong ka jingem kan mau ya urus ba badula seras ni pulih ka lenong ka bakat riu jong ka gospel ka do Lukas ka dekat ka bakat kandai terte Lazarus ha ka jing duk ha ka jing krong ha ka jing tok jam ban yo ya ka jing ai isen e no tau riu spa halaka riu spa halaka sarong halaka impaho ong gak tien jong belai haba ong impaho gamot msut nyau yanoro lagi wei giap gimat yap lagi mong gimat mong lagi dok gimat dok tang babiang manga im kat bamon le kat bamon rengi pule ka bayo baula saras uyapna balawan syau yo degi angel syak paradise layalam yo bahadin kata urus ba onam ban imsa tang nagadau ba udon ya gaspa Rai kacing yap kan cuma pelarus pak nedok. Kane kacing yap kawan ban rong no yau ne urus pak. Baga Bible kau ngulap boy hadu jok. Bat ulalenyar. Dei namar kata-katau ngihap ban pen kre ialah kajong kacing em. Kabalai pat kacing mot habaong tu pen kre. Kamot ban syem ya kane. Bagadei kabenta kabangidon kamban le gerke no menta kan bagapor kadang don ban pen kre ialah de kamdei bangin ong shibe ban pen kre ialah de kamdei bangin ong lasai la sisngi hendrei ban pen kre ialah de kalong menta kat bagapor kadang don kumbagalong yo Bartimeus subamatla Haba ulayok sengau bau Jisu uan yaj lenti nang tanah Jericho uneu Bartimeus kumtahi hakatahi ka kelikmat ula pertajam ko Jisu ukono David to isen yangan bat kadei kata kabala penlong yo Bartimeus baun ma ya gajing penkia na gajing matla gikmat kejo kan jayu ladau Bartimeus uang kam sibet ngan saperta lane lasyai ngan saperta lane enda ujisu uan banyaj lenti biang ngan saperta ladau Bartimeus ubuteng ulat doe ya gajing kerku banjo ya gajing penkia gi kematjo namar kata kak sengi kadai kasngi bat gapor gabakat doe kabau Jisu uan yaj lentina Jericho badin katokan esmi lasanarna baru lajatna kabar pila ban keli balai ngidon kamban penkre ngitip kamut ayu ban penkre te balai pat ngidon kamban penkre kadau kabaneng kong bangidon kamban penkre galong kum mangalaong meneh kajing im galong gabom ti kena bat halor kajing bom ti kena kane kajing im
kajing yapat kalong kabalati kena. Ni pula nak kitab gadau job lenang bakat sau khot banengkong bat baar laya thu yang i ba kajing em jongi kibreu kalong kabalengkot ubreu baro balakana kabreu ulang ba kandiat kismi baru badap de kajing jenja umi kumusenteu batu telorno wan pawan mi kum kaserngiu bat kalajakno kajing em jongi kibreu kalong kabamti kena setia kajing yap kalong kabati kena nagasam kaba prapo kandai kadkhat kaba sau po pra hangne ngi pule uno uta ubreu uban em bat uban om yo i ya kajing yap hato don mo ubreu ba em bat uban om yo i kajing yap em ndon weiro baro ubreu ba em un ma ya kajing yap hagawai kasmi batu tiap ya kanelok ba em man la kashimene haba shim jing ken gelum kapertei baro kawai kumbashis ba sanmut kibreu kiyap haman la kashimene kabamut hen riu hajar lais ba khat riu ngot haman la kashikanta kabamut ro silak san puai hajar hen riu ba ngot kiyap man la kasni man la kasnem bapi lekmen naga benda kasni kha ga jongfi to te bapi lanang janro syaga jingya badha bapi lekmen ya kasni kha jong ga de do kaban saput no bila jugan mau ban keli kasni kha ga bakan jaman sempat namaru Jisu ong lenda kapat yo breu naga ban men sembakoi onam la ya kaban yo iya kahima ke benai Jisu uban biang saja sen what's no pelate banga ong hame day ban kapat ya me habangi ya keren ya kajing ya don arja jing ya kata kajing yap kabangaya keren bat pi menta kade kajing yap jong kamet henrei kaba kham ser kei shu kade kajing yap jong kamen sim hakaba kamen sim ga jong abat ga jong pi kala yap no hakajing ya dei bat ublei lad kot no kata kajing ya dei ka jongi bat ublei lapen ya khalat no nagadau jongka pop kumbangi pule nado ga Genesis nado bau Adam bat ga em gelala pop kajing yap ga bakan jaman sim galawan bad galasar pateng la pateng u David nagasam ga basan pued khot basan uang baga pop hagak po jongga kmi jonga lapun yanga hagak pop log baik namar kata baro ngilang kinong pop bad kane ka pop ka badon hanga badapi kala penlong yang bad yapsi bangin long ki bajap haga jing em ka bakan jaman se haga jing ya dei badu belai ngilalong ki bajap log baik dei namar kata kadau ngembang bantuan ngembang ban pule ya ka Bible ka balong ka jing bam naga benta kita kiba em kamen sem ka jongki ila jingai no belai bangi don kam ya kaban pen empat ban yo pat ya ka jing em naga benta kata kamen sem ka balaya ujisu nama kata ka daula keren syai baduang ngalawan bagian yo ka jing em bad bagian yo kerahai ya karo balai ni don kam ban pen keren namar kata kadau ngilas lauto kadai namar baka jingya kalong kabati kena kabar bangi don kamban ben kre kalong namar ka jing wan pap ka jau trai Jesu kan
kan long kandet hagapor kabompoi berkat wong bakom unong to hagapor menme wan hagapor kabompoi berkat kum taro kan long kajingwan pat kajau trai Jisu ulaya tu lupa ya gidak kishin haba kisenran gila keliyo kabakumno lano kan kutno gaperthei bat gibakumno kidak jong kajingwan pat jong me ujisu laong ya kasni bat ya kapor omdan batep henrei tang ukpa bahabneng ubatep ujisu layatu ulang ay ya kidak kishin ni pule naga gospel gado Matius kalanong gaba arhusal uong bat pen sayo sngau syapang gitma bat gijing bena ya gitma hatu kata kamdei baga daga jok kabangi ngi mentaro ngiyo sngau ya gitma bat ya gijing bena ya gitma do sumar piwat kuslai nabaka kenjaban real kan yang ya le ya ga kenjaban real bat ga himaru ya ga hima bat kin long kinem snail bat ki jeng yap temro bat ki jeng kanyo jumai hasibon ki jaka ujisul ay gi dak ya gi shen haswa ga jingwan pat ke jauh bagi ta giba pediang kita giba syashkor kin yo ya gaban penbet ya laga jong ka jingem ulaya thulupa haswa ga jingwan ka jo kin ja gi ai baro naga gospel ga jo Lukas wong kum bagalalong hagis ni gi jo Noah kum taro kan long hagis ni ka jingwan ukono breu haga bagi breu kin ya bam kin ya de kini syong korem kini pen syong korem bat kum bakal long hagis ngi ke jolak kum taruh kan long hagis ngi haswa ga jingwan ke jong kono bre bat naga kita naga sithi baar Timothy lenong balai khot neng kong ter ngi pule hanre to dep ya kane bagis ngi ke bakado kinwan ki por ke basitam hatu ngim menta ki por ke basitam hatu gini ki por bangi ementa kim dei mo ki por ki basitom namar ki breu ki long ki ba et tang yalade ki ba et sbai ki ba kran sarong ki ba la krau ki ba kran sneu ki bom ko ngo yala ki kimi ki pa ki bom snongo ki bom khoj ki ba khlem et yala ka kan ja ki ba khlem ma ki ba kran siar ki bom suk nyeu ki runar ki bom et ya ka ba bha ki nong di lok ki ba hang mai ki ba le meng ki ba et ya ka jing sngo bha tham tam ban ya ka ba et yo ble layat hulupa hagine ki benta bat ki babon ki benta hagine ka Bible layat hulupa bau Jisu on wan pak shagane ka perthai bat namar ga jingwan ka jo kan long ka por ka bangempoi perkha te dei namar kata kadau ni hap ban pen kre yala ka jong ka jingem ngakhot ya pilok bait namar kata lengba ka ka kubo balengba gane ka jingja ka bangi mat haga perthai barak kawai lengba gane ka pandemic ka bawan banja haga ne ka perthai dongin kendit penreu ngin pai show belai namar ka sur ka jau belai ka sawa lengba gane ka pandemic ka sur ka jau belai ka long do kre ban ya shem badu belai sakat no pidang kwa bau belai un keren ya pi ki bom nget nganget bagian sa haga jing bom nget bat pen sanget ondala dir kapor bat pen namla le ai show urius pa enda ula poi hadu jok usanget pelang gadon gadu jok henrai umla ai le ai show namar kapor kala dir uhaban syong hadu jok junom la junom kadu ya wai syabangan penkot kumno ngin penkrek ialah ka jong ka jing em
ngakwa ban pen krek no ialah ka jong ka jingem le se piong henrei ngam tip kum no ngan pen krek ngan le kum no ban pen krek ialah ka jingem hatu ngan rung balang no kloi kloi wut wut hatu ngan ya ngan le jeseng no haba menta ngim yo la tang ban le jeseng hatu kai ka bangadei ban le bangan la ban pen krek no ialah ka jong ka jingem lengkot banam selam tang arteli ki bentang ki bangan kedai fi kabaneng kong bangin pen krek ialah ka jong ka jingem kalong ino ia ka pop badi ka jing melen basle kala ka bambot bat sedang ban em ka jingem ka batama ken mau yo kon sarang aurea hadin endaulah gendit benriu bat ulah itu ialah de hang no udon uneu kon sarang aurea ulah penlong ya ka jingkot jingmot ka batama ngipule na kalanong kabakat san jong Lukas kadkhot kabakat pra ter uneu samla uom ngan yen joj bat ngan lech shalau pa bat ngan ong hau ko pa ngalale pop ya kabnen bat hakmat jong me te ngam long sho ubadei ba on khot ukon jong me to penlong yang tanggung uwe nagi syakri jong me diula yang joj badula lecelo ukpa henrei habau dang jengai ro ukpa joula yo iyo badula snau snei badula mare badula demro hagaran dang jo badula yai do yo lok bae kanega step lane kanega sngi kabapin wan pai no syaublei ukpa bahabneng ubala ab kami lenti filas lemba lano bapin wan pai show bad kanega sngi bapin wan pai pin yang joj ban ino ya ka jinglong kabarem pin yang joj ban ino ya ka to ka jingmelen kabarem jingmelen kabasneu kabapijo melen lada pidei ki bajue magi jing di buat ban ino ya kita lada kadai ba pm ga jing haga jing jingai ga jing lendet no belai pm malaga jong kamon pm rengkat bad kane ka pertai ban pen smoba ya la de rengkat bad kane ka pertai kataro galong ga badon kam ba pin ino lane lada kadai ba pm ga jing em ga badon burom henrei pm syempalawan show belai kataro pidon kam ya ga ban wan show belai lok bai bat ka wei pat ka baar ban pen krek no ialah ka jong ka jingem kalong ban peli ialah ka dokno ban pediang yo jisu komunong pendem ka dokno ka chogi ngipule kitab jing pen paul nong ka balai de khot bar pau ka hak mi ngayeng ka jing kang bat ngate no bayo snau ya ka sor ka jong au ba peli ka jing kang ngan rong apo jo bat ngan ya kawai mit lem batu bat mau ro lem bat nga u Jesu u yeng ha ka jing khang jong ka do no jong abad jong fi u tet ya ka do no jong a jong fi lok bai ka jing kali ka ba mi men ta kalong pi kloi ne em ban pli ya la ka jong ka jing khang ka do no banong wan ko Jesu ngadon kam ya me ka jing em jong a snap ka Bible ka ongkom ne ya kita ki ba pediang yo Jesu ka do no ya kita ki bala ai jaka yo Jesu ka do no ka Bible na ka sithi beneng kong yo ne san lenong khot ka ba khat lai ter ka ong kom ne khat wei hadu khat lai ngamut banong ka Bible ka ong kom ne te ka ne ka long ka ta ka jing khla bau bleu la ai hangi ka jing em bam jokot bat ka ne ka jing em ka long ha u khon jong o uta ubadon u khon u don ka ta ka jing em de uta upom don ukonu belai don ya ka jing em yakine ki ei ro ngala tho api khnang ba phin da yo tep ba phi don ka jing em bom jukot happy ken ki bang nek ha ka kerteng ukon ublai lok ba it kala syai kedar namar kata kei bala tho aga Bible kalon balada ngem don yo Jesu ngem don ya ka jing em bom jukot la ngi don yo Jesu
ngidon ya ka jing em bom jukot ngakwa ban ong ya pi bahang to haga jaka ga ba pi bidon u Jisu udon hang to pila ban peli la ga dono ban pediang yo haga dono ga jong pi balada pi kloi ban le kum ta shen pin yo snow ya ki kenten bau Jisu nong ko khon ngalama pi ki pop ki jong pa kilek no bad wat nam le pop show balada ngin mat ya gaba kum kata ga GM jongi lengba ga ga jinja gaba wan ban len shop aga pertai ban yalam yang mdei shagaban shapte ban yalam yang mdei shagaban kyo ban ardaten namaru tau COVID-19 Henry lengba ga ga jinja lengba ga ga pandemic lengba uni COVID-19 kan yalam ban yang syak jat ga ding na ka jo Jisu banong hading kena long kaburam yana kum kibangek lok baik ngem don shano shawai pat ban lek hanrai dang banwan ban pendem red yala de hakejat gading kena Jisu banong shem yang aku Jisu ngai ti yala de hame kedop yang tau demai yang map ya kipap gejonga yarap yang bangan laban em gajing em ka batamai na ni syakama bat sedang kawai syua bangan penkot syak yang bangan ong ye fikum ne kawai ka ba ngadon ya ka ban ong ye fi kalong ba kamlong pat ka ba biang ye fi ba pin syuat belai tang haki kum kini kipo kamlong ka ba biang ye fi ba pin syu wat belai tang nakadau ba fi syapteng lane ba pin kwa kala ba mot tang nakadau ka jing syapteng ya ka ni ka pandemic rei ka ba ngakwa ban ong ye fi kalong haba wat yo belai lane haba kala ka bamot le ya ka daga jing snow tho ba daga jing tip bre daga ba le shong shit daga ba snow shong shit snow ship ding rei le ya ka daga jing snow tho baga jing em jong pi klam Jisu kambiang setia but we don't come yo Jisu haga jing em ba malagasni la kalong haba jenjar la kalong haba sok lagalong haba kemen lagalong hagino gino gipor pidon kam yo Jisu ublay unya rapat un kerku yang ina mar kata lengba gane ke kubor nagakten ke jong aku abengin ya ruai we jing ruai batang sikon ini ruai haga sur jong ke jing duai wan men sebako ngadon kam ini ruai ya kata ke jing ruai haga sur jong ke jing duai wan men sebako ngadon kam wan men simbakun ngadwai wan hakabor bat kaburo wan hajing longkun jong me sai sen ngini ruai wan men simbakun ngadon kam pli laga donot lapai wan men simbakun ngadwai wan nagabor wan hakabor bat kaburo wan hajing longkut jomi ini pendem hagajing duai ini duai ya ingu ya me ablay ko pa jong yung bahagneng namar ba mem kuang abaka weiro gamen sem kan jotno rei babaro kin yo ya gajing em ka papam jukot aingo namar ba me keren ya ni haga negasngi leng bagi ni ki jingja ki bangi mat ki bangi akan do haga nega pertai sngi bangi em medang yai keren yang i bangi dai ban pen kre ya la ka jong ka jing em ban ya sok bat me ban long ki bala kaloi ban i no ya ka pop ya ki jing melen basne
ban ro ga jing ka bat mai ame duai ba men pendai gi di jing shisha barok agi skor jong gitu barok gi balayo snow ya ka oh ba men da keren men da kta men da pen kendo dalau jong men se ba kho jong me bagi laban pen bet ya ga jing ya dei jong gi bat me sim ka burom barok shala de ko pa na ba ga de ya me ban long kra ba dia nga ban long red na ba ga kerteng ga jong uji su Christ ni tuai amen ublei un ker kui pi barok aga benta ko burom cho